Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel jong nga. Na ka report jong ka Henley Private Wealth Migration Report jong 2024, kumba 4,300 ngut ki nong India kiba dei ki millionaire kin mih noh na ka ri India ban buhai shnong sha kiwei pat ki ri jong ka pyrthei tang ha une u snem 2024. Katkum ka report kaba la ïathuh ba ka ri China ka long ka ri kaba nyngkong ha kaba ki nongshong shnong jong ka kin buhai shnong noh sha kiwei pat ki ri. Ki nongshong shnong jong ka ri China kumba 15,200 ngut eiei tang hapoh jong u snem 2024 kin mih noh na ka ri jong ki, bad kaba ar ka wan ka ri UK, United Kingdom. Kane ruh kumba 9,500 ngut eiei kita ki millionaire kiban mih noh na ka ri jong ki. Bad ka ri India ka long ka ri kaba lai ha kaba 4,300 ngut ki nongshong shnong jong ka ri India kin buhai shnong noh sha kiwei ki ri, bad bud ter ter sa ka ri South Korea, ka Russia. Kum ka jingtip kyllum, 1 million dollar ka long katno lada pynkylla ha ka pisa India? Kan kot sha ka 8 klur 40 lak eiei. Ka ri kaba bun tam eh ki millionaire ha pyrthei ka dei ka ri USA, kiba la don haduh 2 klur 44 lak 80,000 ngut kita ki millionaire lane kita ki crorepati. Bad ka ri China ka wan kaba ar, ka don haduh kumba 61,90,000. Kaba wan ba lai pat ka dei ka ri Japan, ha kaba 33,66,000 ngut ki don kita ki heh spah lane kita ki millionaire. Ka ri kaba wan ba saw pat ka dei ka ri UK, ha kaba ki don haduh 28,49,000 ngut kita ki millionaire. Ka ri kaba wan ba san pat ka dei ka ri France, haduh 27,96,000 ngut ki don kita ki millionaire. Bad kumta ter ter. Bad ka ri India jong ngi pat ka wan ha ka kyrdan kaba 15, ha kaba ka la kot shaduh 7,96,000 ngut kita ki crorepati. Ngin kren shuwa ïa ka ri China, balei ki heh spah lane kita ki millionaire ki kwah ban mih noh na katei ka ri. Namar ba ka ri China ha kine ki ar lane ki lai snem ki ban sa wan, lane ka por hi ka ban sa batai ba ka ri China ka lah ban mih ka thma. Na kata ka daw, ki heh spah jong kane ka ri ki sheptieng ïa kane, ki kwah ban mih noh na kane ka ri. Ka ri China ka la shna ïa kita ki aiñ kumno ban teh lakam lane ban pynrkhing ïa ki nongshong shnong jong ka ban mih noh na ka ri jong ki. Hynrei kita ki heh spah lane kita ki millionaire ki wad ïa kita ki buit ki lynti kumno ban mih noh na kane ka ri ka jong ki. Ngin kren pat shaphang ka ri UK, ha kaba ki heh spah lane kita ki billionaire kiba don ha kane ka ri ki pyrkhat ba ka ri UK ha ki snem kiba wan kam long shuh kata ka top economic power kaba don hapoh ka dewbah jong ka Europe. Ngin kren pat shaphang ka ri ba ïeit jong ngi, kata ka dei ka ri India, ha kaba ki heh spah jong kane ka ri India ki kwah ban buhai shnong noh sha kiwei pat ki ri na ka daw ka jingkiew jong ka khajna bad ka jingdon jong ka lyer jaboh, khamtam eh ha ki sor lane kata ka air pollution.